Ka kenun kiseng balang hapok kalama jangka komsu hakasi baar kilas dang biang ya kajing dawa inaline permit bat ban persa ajur ya ka Citizenship Amendment Act nak liang kinong ilam ka kenun kentup yu ba bobi besumai badru nau ba roy ku persen rem kilo ong ba kimban sia ban siam niklinti ki ba khamtenge lada ka sarkar kami kamle e hapok ka pratarik. We want ILP. We want ILP. Make clear people we want ILP. Make clear we want ILP. We want ILP. No ILP. No rest. No ILP. No rest. We want ILP. We want ILP. We want ILP. No ILP. No rest. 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 We want ILP. We want ILP. Mentah kesengi nang ya syah de kijing ki bajai-jai naduk kane kesengi ke mentah haduk kesengi sajan katakan long haduk sa pratarik te bat lada ka sarkari kadang yai kuman kadang sengap jar-jar ngimban sepat bangin syong beng ki meeting ki jongi bat ngi sa sempat de ki wei pat kirai ki bangin sem de ki bakam tenge ki jing ki te sakawai pat nakaliang jongi hi ngidawa baik bahapo megala hi ngidan kam ya ka ILP khnang bangin yo ya ka jingada na menta karibat ka jaj benriu jongi kemudian kong ya ngisuban penrem ya ka jingkuman jong ka sarkar pedeng ya ka ba kumbala pawi da ka resolution jong sarkar jong ka jela ka knai tri u no pra bakila pas ka resolution ka peniba kasur jong pat ba jong ka jela bro koi ki thang dik ban yo no ya ka LP ningi i bang ni ka jingle jong ka sarkar mi pat ki pen pa ba kim ken snap yang i kiret pat kuma ka long hi kuma ngi pilai i ki plakat ke bangi ngi tho hot ngi dei ka jela ka berit batang laingut ki MP ka khajana ngi siu khndiat lesi kata ka la bandai ka daw ka ba sarkar mi kam khen sting ya ka ni ka jingale ka jongi rei kumangi ong kumala keren mentan ba ka ni ka jingi ki jongi ngidang yang pelong ki bajai-jai du menta lela da ka sarkar kami nang ni syakmat hadin ka bakut jong ni ka fratrik lada ngimyo i kanu ka dak ba sarkar mi kan ai kata ka jing menjur ya ka LP nak liang jo komsu ngin sapen penasi ki pat kila jingi ki ka jing penreng kom dei tang ya ka sarkar mi rei ka jing sim sting palat jong ka sarkar jela ka jongi hapu jing alam jong konrat sangma kalalong kum bakhen kam kai sarkar jela ka jongi habangi i ka por bagi pas ya resolution shua bikin pas untuk por Amit Shah the Union Home Minister ong wan hadin ke Christmas bakan New Year naladlek kata naladlek sesisin ong wan hadin ke Republic Day mentabung up hadu mendadap ke election hadalhi bakum ta ter kini di tang kijing aida ge jong ka sarkar kami bagi peniru ka jing telot jong ka sarkar jela ka jongi nomor bele haba fipet ya ka ki jong Manipur ka lek tang sisen hadalhi lek pani ILP next day layo ka ILP